Ha kawei ka jingjia ïatyngkhuh kali kumba saw ngut ki briew ki la mynsaw, katba ar ngut kiwei pat ki la kham mynsaw jur, hadien ba ka kali Mahindra Bolero kaba ki shong ka la shah tynrah syndet syndet ha kawei ka kali Maruti Swift, tad haduh ba kane ka Bolero ka la kylla khongpong hapdeng u surok bah National Highway 6 ha sor Nongpoh. Katkum ka jingtip kaba la ïoh lum la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por shiteng sngi jong ka 6 tarik u Risaw 2022, katba kane ka kali Maruti Swift kaba don ïa u registration number AS01FA3380, kaba dang wan na ki bynta ka Guwahati da ka jingthmu ban kiew sha Shillong. Ïa kaba u nongñiah jong katei ka Maruti Swift u la ñiah pynstet bha, bad kumno re ka la leit ban tynrah ïa ka Mahindra Bolero ka bym pat don ïa u registration number, tad haduh ba kane ka kali Bolero ka la kylla khongpong noh bad la mih ka jingmynsaw ïa kiba shong hapoh katei ka kali Bolero. Kiba la mynsaw ha katei ka jingjia ki kynthup ïa u Bah Dondor Marbaniang, u Bestarson Lakhait, u Manik Star Marbaniang bad u Raghel Devnath, ïa kiba la pynkit marmar sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar. Bad ïa ki ar ngut kiba la kham mynsaw jur pat la bthah noh ïa ki ba kin leit shim ïa ka jingsumar sha nongbah Shillong. La ïoh jingtip ruh ba u nongñiah jong katei ka kali Swift la tip kyrteng ïa u kum u Rajiv Thapa, u la phet krad noh na katei ka jaka hadien katei ka jingjia. Bad na ka liang jong ki bor pulit ka Nongpoh Traffic Branch ki dang pynlong ïa ka jingtohkit. अरे ले।